Matip ngaya pulih hai na hai. Bagi sendang bayo abreu am. Ki em news nam tam. Ya kitu ba shomor wai. Ko mamia. Wat mundur li min em temian mea. Nam kum ka ti mayai hapun sai so nap kin chong mea. Mea kertang complete. Tempat jing em jong ma incomplete. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Do not change labor law. Do not change. Do not change. Do not change labor law. Do not change. Do not change. Do not change labor law. Do not change. Do not change. Do not change labor law. Do not change. Do not change. Ka Meghalaya Joint Council of Trade Unions and Association haka khat artarik urumpang arajar apnrio kalai snok tilang haka jiaki haka ri barokowei ban persha jor yaki polisi trekam jong ka sarkar pedeng ki balong persha yaki nong trei bat kumju yaki nong rem habakran chikilat patai kubor u General Secretary uba Edward Lynching ulaong bakani ka jiaki ka bajai kadai ka bala pelong daki shipau tli ki Central Trade Union ban pella jingmut khamtam e halor ka jingpenduna naka arphundai tali shaki sautli ki labor code ki balakta bha ya ka jingem joginong trai uloong ba ka union ka sngokhya shibun halor ka jingwanra jong ka sarkar pedeng ya ka labor code halor ka jingwanra jong ka sarkar pedeng ya ka labor code bathamai namar ba ka kta bed ya kinong trai bat ya kinong rep hakari ka union kala dawaru badeban pendono mardor ya ki sautli ki labor code bat ki rule bat ban wengno ya ka draft seat bill bat ka electricity amendment bill. We oppose. We oppose. New labor policy. We oppose. We oppose. We oppose. Permanent employment for the youth of the nation. We demand. We demand. We demand. Permanent employment for the youth of the nation. We demand. We demand. We demand. Attitude of the government against the labor and worker down, down. Down, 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 down. Attitude of the government against the labor and the worker down, down. Down, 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 down. Accuracy of the government against the labor and the worker down, down. Down, down. Wa ban ai ka kubor sa baro kinok song snong jong ka jela ba yiduna ngai kadai ka hok bat kamram ka jong ngipat bangin mi sikmat banikaran ya kata ka hok jong kita kinong tray la kilong hakan ngono ko benta ka bangi tray idon la ka jong ka jong takertan langit tray hakap kam kabaret tray kam kam kraru ngai kita ka dignity kita ka terdan long tray kadai ban ya sikmat abang ngatray u way na pedeng kinong karan ba khamat jongi khamat jonga u de doktor PC nogi u de u state secretary jongka Indian Lawyers Association taba ningkong kalong baik halor jong itu ki codes labor codes dikini ki labor codes na ki arpu khundai tali on pen red no satang sautli hakini ki sautli ki labor codes ki dan sipon ki jing ki ba kinong belas ni kinya kendo kamu kawai code on wages the code on wages act 2019 kani kita directly ban ailat ya ki karkhana di bawah nasyapari foreign companies bakin set up dak penrit ya ka dor jong ka bai pela kata fixed floor wage kabaki bu kalong tang sispa nyo bulai jengka sisngi ngai ka ailat pat ya ki state government ya ki jela ba pero bakin kinle halaka jong ka kam halaka jong ka lenti ban penkir ya kini ki bai pelah ngai na kaliang jong central government kabu sispa nyo bulai jengka kani kan kita jur kani ka penslur ya kita foreign direct investment iban wan siapa kari jongi iban pentrai ki kam da ki brio ki jongi ha ka dor ka bapo tam ladang ipek katkum ka mandes lani ka hakabai dei bat kinong rap bro ni khen ka da kiyo sanspa artusan ka sisngi ha ka rap karyang kata ka di katkum ka jengkhen na ka skill of finance jong ka sarkar ka jongi dikibaw nangta don pa kini gicing ki bayadai
na ka benta ki kon samla jong ni buon ki kena samla jong ka kam ka jam hang no ingin ki samla jong kin poi lada kumne ka sarkar ka don kalat ban trai kam rei mana ban snai kita ki kam dei ka kamram jong ka sarkar dei ka kamram jong ka sarkar ban snai ki kam nias ngau mene masyapang ka MGNREGA na ka benta ki North Eastern State ki lapun kala yakni na ka MGNREGA siya ka Bharat Biksit Bharat Gram kaba kikintiw na yaka jingbala kaba shispa singi kikintiw siya shispa arbusan singi na ka benta ki North Eastern State nihap ban buria 10% nilai apo kajela ka jongi resource ke rumdon ngimdon resource apo kajela ka jongi kaba borok diong ba ka sarkar jela jongi ka sulit berpedang nakabul napo ka sentar kita ki kinong sonong kum kita kinong tray nidon haki jaka ki batray ki jaka tray ba pero hoj mentang singi idon ki bangs ki ba ya simbenta hani ka strike ki khang don pat ki bam ki ba klam simbenta ki ai ka jikersan hoj ni aduna ni sutho namar ba akum ka jingi persang ka jongi kalong nila hamslam hi ban sab ya kanika notice siya ki constituent ki jongi siya ki senat trekam ki ba ni bro sikat ta ngi bun apa ni don kumkini ki jingi ki makini ki jingi ki ilang ban yarap ya ki kun samla ki jongi larang ngim sedang ban ki na kentu ya ki nong tre la ki dei na ka state government la ki dei na kan ngono ka benta ki ba syakri ka sarkar ki mi sakmat kin ay ka kersan mar ka ki ka jongi amlong na ka benta jongi ngi biang ki kam ki jam naik public bam biang ka kam ka jam ka future ka lawai ka jong ki kan election kini ki jing tingi yo sngo meneru sapang uniu ka seat bill apa dei sapang usumbai ya uniu usumbai omlom kinongrap jongi adu mata nyebuk sembai hi mulai dari lawan kita ki genetically improve seeds tiba pintum kimi mulai yakini ka Amerika ka pek khmat ba India kadai ke jaka ban yuk ya ka kejat ban yuk kejat ban control ya ka agriculture sector ladang ni berkat pa ya ka tarif ka ba ya ka India hapan siu sepo ka Amerika sa US they cut 3% tanpa ladang ki export na ka region ki salan sa po Amerika tang 0% kata Prime Minister jongi wan usmo sarong ba ba negotiate namar bensuah lagi yang hadu laipo 10% ketaka ka tarif na dei mau nrei ni klempet pat ke backdrop 4% ke hapsil ke India lada di export satai nara ki import ki tiar jong ki basna na po Amerika 0%. Ka jingdu no ngat jong no kadai jong kinong sna kinong thau tiar jong kari ki jong ni de abangi pek ya kani ka insurance sektor kadai ka blasya ta kan kaban sya ta jur ha foreign direct investment kan 100%. Hak ni so sorong ba kata foreign direct investment kanwan min tham yo bun kapisah re ajing sa nyon pat ajing sa nyot ben pat di long show pisah buat haji bang so mata ni yo rate of interest ka bangin yo ano lai persen mahambun dahang ni ru lasdang ban kala bang simet ya di bang apo kari au khat kendai spa ribo kendai la penkelai bun na ki bank na ka private banks ki pun kelas ka nationalized bank nrei menta sedang ban merge ina sedang ban tengret susu ki bank ban ong bagi di kita ki bank ki paklai tengi pe ka defense lu lasdang ban popular nrei persen na ka
naka budget allocation jong arajar arpusan la o arpusan arpumriu tang riu persen di ai nakamta abha kamet ka puli ke putih ngai arpusan di ai sha arpusan naka budget di ai sha ka defense ho ni don kam ba kari jong ni kan song sngai na babun ki benta ni ki border issues dan ki threat di jing berngem na kuwai kiri ban hiat ma ya kiri ho ni don kam ngai babun na pedeng jong kini ki defense bun mental la privatize la ai di sha di Rio Simet ini pek ke railway airport baru kai kini la ai ilot sha di Rio Simet de kini kadi ka jing e ka bakrau ka ba mangi gum kinong tray lane yim yang nagam ta ki kun ki jong ni ki ba ya kalawai ngin sa syakim ni mangi ati kun ki. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है, ऑटोमेटिक गियरबॉक्स, वेंटिलेटेड सीट्स, सनरूफ. क्यों ना हो? फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time. Skoda. Thank you.